Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka Voice of the People Party na North Shillong constituency uba Delbert Nongrum mentaka sngi ka shiphoterik uyayong arajar arpusaw ula ujor daka ejahar persya ya ka sorkar hasadar police station halor ka jing pendo ya ka hop tepkam jong ki kena samla ka jela kamtam ha ka tenat pulit na ka ba penling kot ya ka reta tepkam ya ka ejahar uba Delbert ula lej banbu hakmat officer in charge ke Sadar Police Station Kamal Thapa. Habaya keren berkilat patai kubor hadin jong ke jing ujor ya ke ijahar nakaliang uba Adelbert ula ong. Baka jing penduk ya ka hok ki samla hadin bala penmi ya ke jing pentip pat ba halor ke jing tep kam ha tanat pulit kabala penmi ha ka hendreu terik ulber arajar arpusaw kala ya tingko bat ko office memorandum jong ka lai terik urempang jong snem arajar arpuar bat ka long bian kat ba usembut menteri rangba jong kejelapat uong bakamlong bian Henry Kabiang. Shishu nakaliang uba Adelbert ulaong bagajing penken ya ka office memorandum da ka sorkar kadai ka criminal offence persya ya ka hok wat kam jong ki samla jong kejela bat ka jing pen penapat ba ha ka bayadei bat ka kampulit ka long ka babian klem da bud ya ki kindon ki balabu. Lejik siya kung bangla yumo ngapen pau lejik siya hot ngapen pau ki ikan nong rim baling ngapen lejik ka ban file ka ban launch ya ka FIR ti kani gede ka gede kata ka bang ban pau syai ba pi kani ke jing penken ya kani ka OM kalong clearly gede ka criminal offence mo Hagabidai persya ikahok jong kikun sama. Kena tanong rim tingangit sekian bang polis kan lihat nak jong kamram nak jong kapenta. Ban khot ban ai ban khot application kikun sama. Kani kalau kejing pen kelumar jing bot tisu ikun sama kiba kuat ikakam. Tengah kuat pen mauru ba lesi I deputy chief minister ila puli hot menen. Buat ngarwan puli yang kumju. Kani ka sekian para jong ka OM laitrik penai Februari arjar puar. Kebongkum ni, the new upper age limits will be applicable in case of all categories of posts, except for certain category of posts. Sultanat, ila puli aduk menen kat tu, terdiri jom pat syakawai pat kabenta kabong for the home police, excise registration, taxation and stamps, home guards and civil defence, prison and forest and environment department. Sultanat bila puli lo berkhot Henry ngakwa ban keli kanya fi deputy chief minister Badan Burom believe kam puli kam mention pa ini kentien boong as may be notified by the personal department. Nomor terkadau kalong illegal highly illegal kani ka advertisement jong ka police recruitment kaba ngadongkam ban dawa kumang dawa itu ki head officer ki bureaucrats badi ban pass corrigendum kaba fila ban le mentah kani tang ka corrigendum Timat kadau without fail, without further delay, Suba look into this very urgent matter. Kabalong kejiman tu ikam tam kikun sama jong kejela. Timat kadau ngaken tu ba pendek jong kamram wadum kuak burom. Aku meni kapor wadum ong ba de ba move ba Delbert Nongrum. Hendai pej inum lek kai mengi kimi kapa ina perkhat kikun. Ina perkhat kikun sama. Kai kaba ya ka hok ke jongki. Ninum lak penduk ani ninum lak ban simno. Timat kadau ngas kuat ban pen kemau ba deputy chief minister unsubah ban accept ya kani ka jing persang ban pensutuk bakala biang dama pi kat deputy chief minister Badan Burom juga state jela subah correct ya ka mistake bat kani ngayai dawa lemba jong fi media bagi kun samla kim dei ban ki jumut bat kani hadu mentah kau pala penaut iko office memorandum kumbala mention clearly hari ni ka laitrik penai Februari arjat puar ba as may be notified by the personal department until unless empala ban pen notified daka notified daka personal department kaumut ba kadang niang kani hi ka OM ka badai hadu lai punyo ka kerta ka badai ka lai puar jing sisa la relax pa sansnem long lai punyo ti kani kadai ka kerwo ka kuat ban penpau bat nak kentu ke police department ru bakin le hok jong kamram namar kawan hani kalong bang expect ba action should be taken
Ti balada pemlong serius kadon pas kuwi galenti kabang nang pun kre ya kabang ya chakmat halo ni kapang kita ini jumpa saya nak lewat boleh sagi khun samla jong jaj ben riu khamtam barkum ju ki khun samla jong jala hani kasi ngawan ban file ya ka FIR hakmat u OC jong sadar polis tu ba Kamal Thapa halor kajing penduk no ya ka hok jogi khun samla di barang dai ka karta ka beri ka hok na ka banta prinyo bahinyo pan apply ya ka kam ka jongki lemba ka police recruitment advertisement ka balawan hari ni sengi ka beri ka nreu cerik brai balai arjar saw lemba ka office jong DIG bali di penduk no ka hok jogi khun samla nomor ka advertisement ka buan ha nreu cerik brai balai arjar saw kalai tingku na tada ong highly illegal Ndrei Deputy Chief Minister Beron iong ba hei kalong BI ti katingku bat kalai terik bunai February arjar artua nomor hakani ka age relaxation kepala pas lemba ko OM office memorandum kalap kerensyai ba kalai puar kakerta lara sasan senem kalong lai kunyo nak betul kun sama baik jong ka jela bat khamtam ya jong jat nriu ke jong Henry kini ka advertisement kepala pelat lembaga polis recruitment kalong BI kalong highly illegal namar from which provision of law bapin penrit no pat ya ka kerta jogi khun sama ibadai hok ban yo ya ka kam polis ka jongki kham tam apre ni ka por ka ba ka kerjing kurdu kam bat kham tam ru ki khun sama kila seluruh mentah ban apply ki kam polis nomor kapor kala dawa tinrei ngakuak ban pensyai nomor ba Deputy Chief Minister Badan Borom meningkas ni yong ba dal bot nomor lai lambakla kram puli tinrei Deputy Chief Minister Badan Borom ngade ban puli kat ban kren ka an kam tam kat bangan mi na ka intellectual constituency ngamla bangan suya lendat no kham da puli ani kham da tip ta ka an tinrei lor ta kanong rim ngakwa ban pensyai ba kejik ben pau jong i Deputy Chief Minister Berom ni kasi kalong ba yalam bakala persama i yo samla ba i himdei ban sai lam bakala himdei ban sutu bakala kani kat bakim pala ban pas lemba ka personal department ka order kambiang wajalam bakala Deputy Chief Minister Berom warung fla pas kabinet lada pas ni kabinet tuma fiklam pen fiklam pas pat lemba ka personal department kumbolong kani ko OM hakalai terik bunai February arjar puar dia nomor kadau kani kadi kabang sutunat balong bab imat bab pilai bun kam polat election bat kawai ru kalong bab pilai klet no ela ka jong jike clear kadi ka act of irresponsible kim don ka jike clear ki khun samla kham ta mani ka por ka jing kurdu kam bat ha ka ju ka por ru rejing shari ban aiman sim ki khun samla kham tam kila tre ya ka ba kin apply ki kam polis kuma ki por balik tigele ban kiar le mantang ki khun samla ki long ki baslur bag long ki bakloi ban tre ki kam polis kham tam kade kamram jong ka kamram bag ki khli kade jong sarkar kani kadaw ga ja bali namar ba kila klet ya ki jong ka benta ka kamram kila bon kam palat la bla pen klan kila pen wan ya ta jing klan palat jong ta ka sur jong ka politics bar ka bla tulot no pat ka sur jong ka policy kani kade ka policy matter hoj ngakubur bagla dapat pelat bagla dapat ya pas na po kabinet hendai tanah po kabinet kan numpak biang kila dap ki kampat dapat ban pen out lemba ka new OM lemba ka personal department mana keren syah ya kata temar kadau ngakuan perken mau mengalawan ya kendu ya secretary jong ka central recruitment board ngadabong buat nakaliang jong i 8 pau bari banyakan high up government as of now kam don ka power kalong powerless ti ngalai kendu ngalai yo bani keren over the phone but secretary home but mairu la ong kumju ba rejing sha tu si la ong petong ini shong meeting ngala don kejing kermen nomor fi ngan pengken mau kani ka advertisement ki ong ban serang ya ka application lamba online ke sitarik lara no pratarik yang khamla pat ki supli online tang sipor apor to kala blog no ti kani ka penpau bakadon ki error
kadon ka flaws hakani ka advertisement timar ka daw ngako ban kren ka syai ba ba ka basungsi i deputy chief minister yalam bakla ngano banong bialam bakla pan ngong ni kentien ada piong banga ngabailam bakla ngakam puli ngakam tip ya takaan sobha file mafi persya nga lembaga ta counter FIR bat aku juga por kani kan kam dei ta kasin ka banikong kam dei kasin ka bakat kanum dei ka bakadu ka bangawan kani ka approach lembaga FIR kadang don sakawi pat ka bangan sepenbenar lada syubu ka lada ti bureaucrats ki feel lembaga government as of now kalong polis kay mo ko pun pau pi ka jing ong jong i deputy chief minister Brom yong ba ka nakaliang jong ka government kadang pan ya ka clearance kadang pan ru ya ka approval na ka election commission ha ka bakum do kinya syakmat hani ka recruitment beijing sya kam don jingkhang wat ka do and don'ts jong ka election commission kala kran clear kalong tambal kadi tang ka jing pentip ban pan ban yo ta clearance hande ke jing kali kalong ba ha ka pratari bunai balai fi pledge in the advertisement but khat real turik kawan ka model code of conduct pile ayu pan duk khat nyu khat pra khat khandai arko argui bat bali pi ap mata lajan sibanai hato kani kamdei ba fikwa ban penduk ka hok jong ki khun samla ba pi ap tam mandap election kanang fundio ban pas pat ya ni ka new OM bat pin bat kanong jing do nong to bakrau na ka ban ki khun samla hoi nga su thu ka police department kat kum ka jing dawa ka por ila ban pengkela ya kata ka jing ya kata ka recruitment policy karkum jindong kam juta ka each ka karta halaki kam ba per na kuat pen pau ba bolong klet u chief minister betam Brom jong kejala wada pen pau lor ni subject ba a formal notification will be issued in regards with the age limit kani ukuran hakasni arkun rhetoric ubnai balai arjar ubnai ba arjar arpusau di habang keren buat secretary home ulah keren syai bayang ni new notification kalau on the process